Bangalet por bangalet rally ya kene ka ICDS ru sim ladon baong nga papam dei kanong India penban mentapat tiong ba pipim dei kanong India te nga ngaso ban persya ya kata namar kat kum kajing tip kajonga tiong ba hapo mekalaya kalong ba tiong ba mandatory compulsory te nga ngakwa ya kata ba lada dangdon kalat ngam kwa ban le kata umtaki persya si persya ngara la ka Bible ngala japo office jong ka ICDS tiha motion root tengah ngaong ngate ngam sutenat bat ngam sobang ba pinong ba pinsion ya une wadhar namar hajing im jonga ngala sempang halamar marway ba na benta une wadhar kamut ba ki baro lada klem don wadhar ngimla ban yosyu te ngala percaya uta usar jongi ngong ngate ngala sutu ba katkum ka Bible ko ong hakita kisi ki bakadu mla ban tit lane di lada klem don une wadhar te katkum ka jingsu ka jonga haba menta lada klem don wadhar kumut ngimla ban le ki skim rungimyo ki kaurison rungimyo ki bawan na kasokar bat wat kinong di dukan ru lada klendon adhar menta kemut umlong syuk ban syong dukan ngayo i hapo sinong ringdo man kawai pakawai kadukan la pendaj la ka adhar lada klendon adhar umsyak ban syong dukan te kumta ngaru nga solution jumut ya kata ba lada klem une adhar ke kamlong yang ngan syon tengah sutu ba kamlong ngam syon ngakerna ya la ka kling ngam trek ban syon namar ngala sutu ya ki porbat kia tangba lada ublei u isen undang ya rap lem ya ka pertai ki badang don sibun ki Kristan ki bagdang kwa bandri ya la ka jinglong Kristan ublei undon lem bat undon rengkat hajing imjung ikum ki Kristan bangila ban tombor ya une u adhar namar usutu ba ki dei ki jingle bor jong sorkar ki jingle bor ban penbor yang iba ngidei ban but kat kumba ka sorkar ka ong ya ka ai ru ngidei ban subut bet ngilong kidong kendong ngila siya but la kabut kelumar ki ong lecon kena badang suka ki ong balada klem lecon syon ya kata ka adhar hana umyo siu usana batang sitro katu ki ai apo ICDS ki ong odei ban wan syon adhar teki kmi par ki ba armet ki ong lada piwan syon adhar ni pim yo syutu syana bakatu ngatib menganamar ngadai kanong sam syana te ki ai usana batang katu ndaki penbori ubri ban syon adhar dei na ka ai kadau kadai ka ai kane ka ba ki kwa ban yo kli yang ban yo ban syon yo to adhar